Dakas nam ais ngubha, ka KSU tersat circle bat ki paralok, syaki arngut ki hebret jongotany, ki basya sumar ha Dr. Barua Cancer Institute Guwahati. Ha kawat ka baningkong, ki dekot ka KSU lem bat ki paralok, kila senyang ngubha daladi yakas nam ka bakordor, syaki te ki hebret, namar ka jingdon kam ka bakerki, ha ka jing syak sumar, minta ha Guwahati, na ka benta ka jingpang blood cancer. Kini ki hebret kin sedang don kambiang ya ka jingerap. Da ka banok senyang da ka senam hakipor bandangwan. Ki jingerap bat ki jing senyang ba isnei jung ki paradong parathan ki parari baro. Kanlong ka jingkerman scam. Ba kini ki hebret jungi kin yokno ya ka jingkot ka ba khamkloy na ki jingpang ka ba kidon. Senyang mangi minta ka jingkerman pat ya ka lasyai.